Khyndiat kynta hadien ba ka sur ki nongmulai ki la leit ban tur sha ïing dorbar namar ka jingkhang lynti noh da ki pulit, kane ka kynhun ka la leit ban aiti noh ïa ki tari ha khyrdop ka Secretariat bad kane ka kynhun ka la khmih lynti ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma un khot ïakren ïa ki bad ïa ka tari kin sa leit ai ha u. Ha jingshisha ngi la khmih lynti ba u CM un khot ïa ngi. Namar ba ha jingshisha ngi la kren shai ba ïa kine ki tari ngin sa leit ai ha u. Haba ïoh ban ïakren bad u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma halor ka jingwan bret tari ka sur ki nongmulai, u la ong ba um don kano kano ka jingkynthoh bad ai ba ka aiñ kan sa leh ïa kaba donkam bad ha kajuh ka por haba kylli la ka sorkar ka khot ïakren ne em, u Conrad u la ong ba ïa mynta un dang peit bniah. Sur of u Nongmawlai, they have staged a surprise protest, knife surrendering, sir. I have no comments on that, and law will take its own course in that aspect. As I said, that's what I'm saying, that I have no comments to make on that. I said accordingly, whatever provisions are there in the law, the law will take its own course. Will you be calling them for a talks? Will you be calling them for a talks? We will examine the matter. We have not discussed that.